Kumsi benta ka jingrakhi ya ka National Youth Day ka singi bakarpang ya ki khun samla habaro ka wei kari ka Meghalaya AIDS Control Society Max harangkat ka chitra langbat ka Ribhoi Area Welfare Association rawa kalapenlong da ka awareness program halo ka phang ban yada na ka jing sapriang khnyang jingpang HIV hakakat arteri kolalungkot arjar phunrio ha umsning taung darbar hall hakani program lapoi ban simenta da ki spangut ki khun samla kanthei batchinrang kathan Lashim ya kabenta kumkong sandu Dr. David Lingdo ubadai nongseng bat u President jongko Umsning People's Front UPF haringkat ki officer bakantup ya kong Mary Sinram CDPM Meghalaya AIDS Control Society ki Dr. ki nongyalam karawa bakantup ya kong balakantiu umba kumka President kong Banisha umba Vice President lem kidkon Haswa katai kejelang la penlong ya keje kop mare marathon ke bah nyo kilometer tam kabala sedang na stanbos umsning hadu umtro bat phai byang pat sa stanbos umsning ke caka ban penkut ya kajing mare kinong job ha kane ke marathon kilong nakaliang hikenthei baning kong ke samla filinza hansepi baar ke samla Jenny Ramde bat balai ke samla Iban Jalin Khangwer katban na kishinrang pan baningkong usamla Hasimonson Marwen baar usamla Monas Bongrung bat balai usamla Rubemwel Kharbutna kinong ai man sim habi day bagi kon samla ula ai ngiyo ikan ika team ikan youth national day kabalong kabala ai ika kerteng juga kan ika team ke jongka motive ke jongka develop youth develop India bat shisha la dang idon ke jingka deu yaki samla jungi ngin la ban kentiu ke ri ban ajaban rio but ngiyo i baka pertai barokowe menta kadang nyale kowe katma baka thama kadai spang drugs but menta nginang bon kita ki Pablo Escobar ki ba trei radba hakaleng gari kasi jongi ban penhiar yaki kon samla ban pendobor yaki ndre kalompat ke kaba sngo phala ba ka temri bhoi ke jungi katba u drugs udang ki rasong kataru katem riboy jingi kadang kiw shate shakler bakalong ke jingkemen bat ngi ai burom yo play ubala pla yangi banya shimenta kini ka marathon ban develop ban ai sim yaki wait pat ke yo ep pp la ban shimare kum tu na mantai la de de kanuma na pedeng jong pi ke ba mare man ne trai ngan de balai de wasal bisan de lawan pat de pra de bakandai mo deh, ngisi pensilur kumtu egi brio kena bagian poi syakataga thongga bakila isim syakataga jingi mare ban penkut yeka mo pi hangni la bendon ke rabet la bendon ke dekar kenal la mega siduk khana sepang rabet berdekar kadekar kala mare deh
Henry jai jai. Henry kerabet pat kelamat stepa kado habakala pai ba mi kadakar kala yo tia kan ras lo sipang deh. Henry kata kajing yo tia kajongka kala yo tia celang pada pai pet pat isu kadakar nong terangan mare no kat badang mare sikmat pakai ite kadakar lajan pai ha finish line. Dan kata kalau ngobama yangi habangi kwa ban mare ngim de ban pet inu mare ela kajong mutong kadon ketien kabong haba pikwa ban yai mo ban lit jingai ban yai stet yai marway haba pikwa par ban lit jingai yai arngut nelaingut pikwa ban yai kum ka team dan ka jinge ka jongpi negi jinge shem jongpi yai as a team work as a team collectively rela pikwa pat ya kaban mo ban yai marway pinon ka thong ban mare stet jongpi mdan mono bala ban be ye pi pila ban mare kata henrem de ban kenran din pan sok ben ba kari kasi jantia jungi kamdan show aga krem la melatang kade kari kabala shai bagege ki kun samla de ma pi kalawe jonga japan ril jungi de ma pi kalawe jong ki kun samla ki benang wan pat ki kun hab barat ke jongi de belingi dan kam ki beli ki kena samla ki long ki atyar ki long ki syarak ki ban me ki bala ban ai jing tip ya ki we kumno uni kunyang u HIV u yeben ngatrai bon ki la tip hi ba uni kunyang HIV ya ben tangling ba sau teli ki benta ka beningkong keling ba ka jinge shong khaling kar bad u priu ni ka priu kedan uni kunyang jing pang HIV ka ba al ling ba ki ternya ki bla khasnam penyadan kamlang te kum tau ni kunyang HIV ya ben kabalai lingba kasnam kabadan yong ni kunyang jingpang kumno hendai menta daga jing start haba pidan kam la dadan mano gi bapang besta maga yeng kesem ke jongpi ki badan kam ban islam ki de ban thik na ki license blood bank ki badan haman ki government hospital kaman ki hospital sarkar kapasau pan lingba ka keme sya ikon haka por ba ka pun ya ikon ada ka keme ka donyo ni kunyang jingpang HIV lada kam di test tai ki dawai lada kam let test lana kam let bandi dawai te kamut kala ban ben ya ikon ha por ba ka khai ni khlong handai ka yepet tang lingba ki ni ki south li ki benta am lingba da ka bajing ka jing ya khublei lang ban upriu ni ka priu bren yung kunyang jingpang HIV lani ka jing kedop lani ka jing penan kam lang kitiar kita ki jan ki ne mdan jing ya bet rei ka yepet tang lingba kita ki south li ki benta kalau ka pagkongsan man kren ya kani namar ba lese new e bani dan ki priyo ki budan ki dak kishin ki budan yoni kunyang HIV hindi kim wan shakmat ban test yela di kim wan shakmat lese ka jing bam tip haga lese ngim la ban benyaki lese ki ya kalinti lese ki ngop ha ki jing di pen buat ki la ya pendan kam lang yu ju ternya ba khas nam haga jing long priyo kim tip yo lese ki langat au ni kunyang jing pang HIV hindi kim wan shakmat ban test bele ke kadau bele bangi day banum iben ngik stigma and discrimination ngim day ban iben ya ubriu ni kabriu ki badan ya uni kunyang jing pang HIV ladang ilahi ban rad ding khong ladang ilahi ban don kata jing mo jing perkhat ka mentality ke belum positive banginum keren beng hang taken ki priu ki sedang ban wan chiki hospital ki sedang ban wan ban chimi ke treatment ki sedang ban wan ban test ya lade ka ba kong santam ke bangi dan kam kom kani ka sngi haga jingra ki ye ki khon samla beli ka theme jong kani ka national youth day ka day youth develop India kamon habang ipen kiu ikna samla ipen kiu ya kari barok ko wengi pen kiu ya jella barok ko weng te kalong ke ek ba ki khon ki samla jongi ni don kam ya phi namar phi di ki lawe ka ba lashai kalau we jong ka ban ka pating ga banwan ba pinra e ni khubor ba pinum iban hagis nong ki thau ki jong phi la da phi lab ba no brio ni ka brio ki doni ki dakishin ne ki tip ba ki don kam ban le e ki ni ki test phi dei ban ai ka jingker men ye ki phi dei ban motivate ye ki ba ki le ki hospital sarkar ban test ya le di
habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya